phi dei na poh Sepandeng. Ai. Nga kwah ban ïakren namar da katu ka news ka la mih halor katu kaba pynmih ka DC kan, halor katu ka Balang Presbyterian. Ai. Te ngi kwah ban ïoh jingshai, phi dei na ka kynhun balang ba pyrshah ne kiba don ha kyrshan ne kumno? Kwah ban ïoh jingshai halor katu ka news. Ka long Nga don na ka balang kaba rim. Ha ka balang kaba rim. Ai. Sepandeng Presbyterian kan? Ai. Phi dei kum tymbasan ne kum ei ei? Nga dei. Tymbasan kumno, ki kyrteng kumno? Tymbasan S Kharkamni. Te phi long batai lem ïa ngi na poh ka news, ngi kwah ban ïoh jingshai hadien ka mih to ka news ba pynlait DC kan. Ba don kata ka jingïamih ïa hynru huri hura ka dei sha kumta ne balei ka jia. Te phin ong kata ka huri hura na ka balang phin don. Hooid. Te ngi pat shu lyngngoh ban ba ïohi ba ïa tu nga tam don phone he ban peit kata ka news ba pynei ka. Na ong nga shu ïa tu kiwei pat. Hooid. Te kam don te ngi ong kumno kata ka ba pynei news ïa ka balang, ka balang kam don pynei ei. Hooid. Te ki ong ïa kumta ha kano ka rukom ba ong kata ban. Em ba pynei news kata ïa ka ei kam don na ka balang. Ta ka daw ka ngi kwah ban ïoh jingshai na phi, ki ong ba ka don ka kynhun kaba pyrshah. Ka don ka jingïapait, ka don ka jingïapait ei poh Balang Presbyterian poh Sepandeng. Em. Uto ba la ong ba mih kynhun ong. Hooid, mih kynhun hooid. Uto shu mih na ka, mih na ka balang kan. Hooid. Ngim tip u don sha na ka balang ka to ka ne tylli ki snem ki la myntong no. Te phi batai biang khyndiat long ka mih ka kynhun kumba katno ngut ei te kynhun kiba mih na kata kynhun balang. Te ngim lah kumba ñiew pynshim ai jingkhei tip ba sai. Ki la ïa bun hi. Te katba sang ban rah sha kat ka por ba dang sah hapoh ka district Sngewkham lang te u ong ta kin kam ba 50 ïing ei ei. 50 ïing ei. Te baroh ka don ka dong ïing ei hapoh Balang Sepandeng Presbyterian. Ka don ta kumba 200 duna. Ka la slem kane kaba mih ka kynhun balang ba thymmai hapoh. La sdang kumba 8 snem la don. Katno? 8 snem. 8 snem. 8 snem mo? Hooid. Long ki kwah ban ïoh balang la ka jong ne ki kwah ban hynrei kum phi lah batai khyndiat long.